Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Ha ka jingele banwanra ka jingetli bat bandon ka jingetai lang hapadeng kisnong kitau ka sinjuk kirangba snong ribhoi mingi ha ka khatwei tarik nai tung arjar phun rieu kalayo ikinong kit kam bapura ban penya chakmat ikikam jong ka sinjung yakini kinong kit kam lapen scam do chairman ka sinjuk uba bb makdo ha ka jelang ka blapen long hador bar hol lom dai khla kuman shu kudo kani ka sinjuk ka dei ka bla thau lengba ka jing snok tilang jong ki rangba snong nak snong ba per hapo ka thain ri bhoi mingi ka jingtre kam jong ka sinjuk ka kanthop nadu ka thain umyam bat shadu kisnong khaput jong ka blok tu ya ka sinjuk ki rangba snong ri bhoi mingi on lam khmat doba pb sliang kum chairman uba pher teron kum vice chairman uba ailong bha pariat kum secretary bat uba nicholas malai kum assistant secretary ki wei pat kinong kit kam ki kanthop yoba s thankhieu ha ka finance uba tibiam kum utrishira bat uba kelalu kum advisor ringkat bat khasanut kit khot ka sinjung haba ajingkren hak jelang uba bibi makodo ulapan pau bakar riboi district kadon kami kirang ba snong ki bakloi ban mi syakmat ban yada ban penne yakabor bakakar dan jengkirang ba snong haba keren pat halor kalan ceiling bil jong ka HDC kabarang sudab ban menjur na kaliang uba makodo uloong basyan hi ka kenhun jong sinjuk ki nong sensar snong ka briu neutrap kan salit bani kendu yu lat kejela kumju yu menteri katana DCA ban kerpa na u ba umdei ban pha ai jing menjur ya kalan bil ka konsil mental ni sa kupor district council nama ba ngim don hokchu Wang berita oleh Hok Jaka sampai terkait bahwa amendment dalam district council ini. Dia tahu masalah dan hak super Hok Jaka tidak Jaka tentang kesalahan Hok tahu kenapa lama ayam masalah dalam district council. Ayam kita lagi kata beri kepada kamu senang kamu betul isu. Jaka Hok senang kita beri masalah. Toki ilmu penting, usi ilmu penting yang kesana kita tahu cumi. Tangga dua cumi itu ini, yang ini adalah kubur. Baru kami itu kita ikut ni ni, menentu dapur beri nyamper lagi itu kami hak ni lekas sudah gubernur balawan hari sudah nasabah, kita itu minister DCA minister. Ba ndai ba asal ni ka bill ka ba ndai ba ya ni ka bill ka ba district council namar pendu board yang masna kam dei ka pala ka pasok Habatin pej bahagi kishab kashab plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya